Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kumbajule manla usnem haba penlong ye ki jingya ko ba pher la ka long ki jingya le kai ki bede bat ka football ka cricket ne ki wei menta usnem ru na kaliang ka slem trekam jong ka sam khamti sa sisien kan penlong yang ye ke Independence Cup arajar arpulai ha ka ba hagani ki jingya ko la dan hadu lai po artli ki kin hon ki balawan ban ye shimbenta ha ka ban yo ra ye ka nam la do haringkat ka song pisa ka ba saupo hajar tingka bat ki trophies bat ka kinhon ka bawan baar arpo hajar tingka rengkat bat ki trophies nalor jong kani nakaliang ka sam khamti kan sa penlong ru ya ka veteran cup arajar arpulai ha ka ba yagani ka jingya kop lamang tang na ka benta ki bre ki bala palat ya ka saupo snem karta ki bedang don ya ka sap ka pong manyale kai football ka ban long ha bunai risau menta usnem bat ka kinhon ka ba yo ra ya ka nam la do kan yo ru ya ka song pisa ka ba hadu san po hajar tingka haringkat ka trophy bat lai po hajar tingka na ka benta ka kinhon ka bawan baar haringkat ka trophy na ka benta ki jingtip ki ba khambania to mentangin ngap ke iba sambor lang ding do idon ban pensyai ha ka ba dei bat kini ki jingya kop baka sam khamti kala pen kre kublai pi baro sa isin nakaliang ka sam khamti ki kwa ban pentep yang sepi bakin sedan sa arli biang ki football tournaments ki bangin sedang langshan ngidang sudah penkut ya ketua sam khamti sama cup ketua under 20 football tournament bat mentang sedan saya kaniga sam khamti Independence Cup dimentaki senior teams te hak benikong aku ban aswa kitbok kedang ya baro like for league teams ki bela ya depth up ki forms ki jongki te sportrek August kata mantagasngi hak porsan beje ila khot ya baro khot ki representative jongki teams bekinwan begin yele ikti draw floods ki khlain osip namantaki fixtures te kumbangi la dab open bet ka tournament kan sedang bet hak tu ka sngi Independence Day hi ka khasan trek u August te ka fixtures jong ka khasan trek ka khandui trek ka new trek bar ka khat trek kini first round ni sei pen bet shibet hingin di kindul baro khot ki teams mengile tu khlain osip te hadin jong ni ka sam khamti Independence Cup pada ngila ya sedang bersama dia soka form jong ni ka sam khamti veteran cup ka tournament ka bangi mut ban penlihat nementa ki rangba ki beradap ke harta suppose nem sejrong nomor PE kidang bun mah ki players ki belong fit bani liak kai ka shulong bakarta jong ki pada kamla shu bani compete ba kini ki bedang kena te ha ka bede bat kitu ki rangba ki beladan suppose nem sejrong ki bedang biang bani liak kai ki bedang dan kemensi bani liak kai yang ni sport te ngila organize da sam khamti veteran cup 40 years ka above 40 years football tournament te kelas date men submit ye ki form jong ni ka sam khamti veteran cup kan dei khasan trek u September arjar apply te screening nementa ki teams nementa ki players kan dei ka khatpra ka khandai bat arpo trek u September te ha ka por ba fi1 ban screening la kerpat e baro khoi ki players bikin wan ra ek original epic bat ka original adar ka bakhnang bengin dup yo pentikna bakarta ki bailek kai kindai begitu ki basa posnam bat ki ba sejrong te ki maflai hi ka entry fees nemanta kan ka sam khamti veteran cup ka dei sanajar ka team bat ngin sim tang 100 league teams 100 league teams ladangi multiply tu sanajar entry fees ko ke team kami take prapo hajar bak kani ka prapo hajar kani ka bangi mang bai take tenaman taki prize money jong ki teams ki bejob te ki bejob kinyo san po hajar bat kini ki trophies bat ki buan baar kinyo lai po hajar bat kini ki trophies te lengba kani ka kubor aku an pensngo shubur khot itu ki rirang ba ki bedang long fit bani lekai te shim ya kani ka tournament kum kata ka tournament ke bangi yo ban relax mah nomor ba ngin organize kenang haiti ki por bangi yo sti puja bat kisngi sajan ha ka por bangi medan duty school iki kon te sngi ki kon jungi ki yo sti te kadai namta katai te ngi yo por mata arbana bin pekre ya kani tournament te ngatrai ki bay kwa bani le ka di lah bani sedang no hi bikin ya le jumare step kini pelong fit no ilade ha ka bay dei bat ka sam khamti Independence Cup kadan ka jing change menakani ka format jong tournament nomor bangi hak ban yo ban penlihat lang bat kani ka sam khamti veteran cup te ngila penper no ya ka sam khamti Independence Cup nak tu ka bangi penlong macam senam ka sam khamti Independence Cup ka de league kam knock out te menta ka kenting la speli no tang da ka knock out te ke entry fees ngi shim no tang arjar san spa iklam shim shu ka tu bangi mut macam lingkong sanajar te bat akani ka sam khamti
Independence Cup at Sam Khamti Veteran Cup nakaliang Sam Khamti Football Tournament Committee ada berah bagi Indonesia simsyo naki teams ya katu ka game fees kamut bagi teams ki susi betang ya katu ka entry fees pada kapur bagi wan leka ki kamsyo bandut extra ki bayar free ni kita tebat ka price jong ka ni ka Sam Khamti Independence Cup kadai 10,000 cash prize plus trophies ki bajam ki winners but 4,000 cash prize plus ki trophies pada ya kini ki runners up ki wan ba ditangkat tahi boleh sebut